Sibon yang pibra kerja yang ngal Golden Star Siang kuba pilih ju khot ich ne bado agane ke film kenyi kala janmi agane ke film kenyi ngala akum kan ke film kenyi ke de ban bab permi daga Shwa Props Emily Production bala gran bala kershan daga Halo Mekalia to tapi tu lemengi mana-mana bak ne film kenyi ne film kenyi ngala Pira dok tedong Wan Rida Penrob Senalat Dakar Tadon skiwe artis ki balong ba bala asdang ban ini artis ro bala shoot ikani ke film da Kiki Karon ikani ke film pisutu gano kan mi layang lanya dujung ta oi kat kam ga jing itu na producer yang bala upline po visual cinema di pisutu no kalong kumno ka super ne kumno kan ke film ba pi bala kan ke film kalong kumno pisutu kai ba kin sudanat pe ne film ai hagane ka film kini namar ba kum shingi ngila tip ka bor ke ikhtiar jong kini ka don kam ha khamtam gong perthei ba manta ngila kham duna ka ta ga jingya tip lem ne ta ka bor ikhtiar jong kini kane ka film ka dai ka ba don jingmut hadu kata namar ba galong ba pen kan mau yangi ha ka dostor khasi jongi ukuni udai ba koridor bodon bor nane ba kit ba khle ya ke yeng ka sem ha yeng kor agane ka film kini kalong gomba shingi phila tip ka dei ka ni khot kini kuni de bodon bor ta komu kini ha yeng kor komu pa ha yeng khon ta kalong kane ka film ka pen kan mau yangi man pen ban kan mau biang kalong kumno ukuni ka bor jong kini agane ka dustor khasi jongi to kadon ka jing stang yam tak ulang salang tak benda hoi kene ka film kini ka dei ka kaching sneng ka don kaching sneng hagane ka film ka long kum ka awareness ka bodon kam ka ba shongkhia shongkun hadok kata kaching sneng lingba jonggane ka film kini hadik nusnam pi yaknu biang buat wandri buat hadik nusnam pi knu biang shooting biang buat kiki knu biang kiki ai hadien nadu ka film kendai ladi dengan lai kenu biang buat kiki buat wandri hagane ka film kini kalau kamu pi knu buat wandri hai sngeu tenat nama de actress bal juya aklang tai bas ngeu tenat bangi ya ngi ai mention lang iwe tengi kirsan lang sngeu tenat bani aklang badi wandri don jiroin amane film hai ke don ni jingruai hagane ka film kini ke ba sngeu tenat ha wan mangar nga la bersyang ha bersyang ba zada taka kana ka pi ke kulesbon bado ya ka por ka pi Boleh sebut ya Piro. Ni sekeduk biang anda lajan mi ke film. Tak boleh.